hak away ka step uway u doctor ubala tray duty baro shimit hak away ka hospital ula thaj ula jerem bola mi na hospital berkat wa urang yaj ula perkat hapo la ka mensim paudan shibon kijing khuslai namar ka jing khia ka kam ka ba utray hoj uyo ya ka tulap ka babiang ubiang haka met ka phat ubiang na dong shadong henrei pat don ka por ban plod yala di bat ibahayeng ki bahasam ga jong u par hamar kata ka por ulai kendu yawai unong hikai ba uni unong hikai ula ong pu philong kumno doktor ba doktor ula ong ba ngadon shibon ki jing khuslai namar ba ke jing bon kam e kaneka kam ga jonga ba ke jing kit clearu ka bangadon hak bai dai bar ki nongpang bar ka hospital bar uni u nahi kai ula ong hari doktor pide ban aingo yo blai namar ma phapi phidang biang ka kamai ke ji pai yangi se kum kinong hikai mantala ar banai la lai banai la jandap ngim pan yo tulap satya but nisho im kat bangi ya im a ta ka pisa ke bang ayo menshwa hari pide ban aingo yo blai ko doktor baru doktor hangta uang ka dei shisha ka ta jing shisha but nang tai ke lai khla lentino but uni unong hikai ru ka bodong ya halenti banlej shaka school ka jong o ulai kendu ya wei paru parlok bolong ori kolok shano phinlej uni parlok ong ngan lej ballano baru parlok bolong klamyo tulop phi manta lajan dap lai banai hanrai uni unong tre ballau ong mdei ko mangi ki batre balla ni stom baro sisngi bat ngi thaj bar mdei tangkat taro teng teng hakum kini ki porle bon mangim jiwa bantre ya ka kamru sok ma phi ke no hikai ulong ba phide man aingo yo blai namar ba phidang don ka kam ka jam bat phidang yo ru kapisa hoi phi phlam yo ar lai bna hen pen sa yo em ta kapisa hen rai yangi ken gi batre balla ngim yo ka kam ka jam ko biang bat nda slap ru ngila do hen rai kumpi ki nong hikai ti phidang yo hi ka tulop da ong kumno ru wala ka slam ru uni unong tre balla hadin bolai khlat lenti bat unong hikai hakabo dang yaj banlej shaka jing tre ka jong u par halenti olai kendu ya uwei unong krong baru tau nong krong ula pe sho u bolo ong isn a se ba yanga isn a lem se ba yanga ai shi pho tengka ai ar pho tengka ba uni unong balau lo ong phim tip ya ka jing shisha bakat no nga ngai shatam namar bangam la ban pen biang bhai ka yeng gasam baru khau ubadan hayeng baru udai ubadan hayeng kamlu ubadan hayeng kan num ne palat ya ka ar lai ta yo ai tengam dan ai ban ai ya phi wat soi ai par ha ka ta ka por uta unong khrong ulong phi dei ban ai ngo yo blai namar phi dang don u khau phi dang don udai phi dang don kamlu nakamanta ar lai ta yo henrai pek manga manta la ar singi lai singi ngam shim yo bam bha ka bam ngashu khar na dustbin karba ngayo ban bam na bala bread ki brio ngashu khar nang to ngam shim yo bha ka bam manta ru ngatngan isn elem se ba yanga tau ni unong bala habo perkhat syapang kata jingkran jong uta unong krong ula soya hap ba ublei ula ye ya u balo sumar ya u ba haduk manta urang yo ka jakabon sa urang yo ka bam baon bam laisen ai yo ni u nong krong bola pentiet yo u shipho tengka usana bar khendiat ki biscuit baon bam kat bau ni u nong krong udang bam ya kata ka jing bam ka bau thiet u ni parlok ula perkhat ila ka jong ka jing em balai ka jing em jong akalong kum ni balai ngam yo tangka bam ka di ru ka babiang balai ngam don ka jakasa ru ka babiang par ha ka ta ka por ka baudang khuslai sipang ka ne le asngau ya ka wei ka kali ka ba ya stet bha ba kata ka dei ka ambulance but hang ta ka ambulance la don wei unong pang ubar pangjur pa uni unong khrong loong ho ngambiang ka bam ka di henry ngadang la ban ya ban yang ngambiang ka bam ka di ka jakasa jakadam hari ngadang koi dang khia baula ai ngo yo blei ha ka ta ka por nama ka jing sumar ka jong u bar habau ni unong pang ha ka ambulance khuslai ala di uang amtep kan jayu ka jing em ka jonga namar ngapang nga stom kat ni bar habau la poi ha hospital
kapren kandet yo kalong ba hakmat jong ko hospital ulayo I badon shibon ba kibriyo kibayayam kibalanyar baru ula kali balay bagila ong namarba kajing khalat no jong kakame bad ukpa jong kita kikhon kalong kajing sosi hado kata-kata ya kita kibriyo kum tahu ni unong pang ula perkhat hawat nga pang gat ni henry ngadang sa kamansim ngapang gat ni hari ngadang lahi bangan yo ikan kajing em bangan nang la ban ring mensim hado gat ni baru tahu beriyo ubalayapat pi perkhat uang kumno la ban ong esyo la asyo ban yaro ya ublay namar ba ulay yap no ula khlado nakane ka perthai kai ka bang aku aban ong hane ka por ka khubor ya pi bat yanga ki paralok kalong bangila ban yaro ya ublay kaba ong ka jing ruai nyau jing kar khu jeria ki baro ayu balale do ublay te pinsal ngo la pi kwa ban yaro ya ublay pi don bet ka daw pa pin yaro ya u la pi kwa ban khnyum ban ujor pi la bai ban yo ya ki ki daw ka shong ha pi ya ga no pinjet ila ban yo shibun ge jing kar khu ha ga jing em ga jongi pa ya ga ni ki por ngi jup perkhat mo ka jing koridor jong kala air ka ba ublay ula ai angi ban sim oksigen sikenta ka shong dor da ki hajar hari ublay u ai angi klem ken ka dor kindian ru idan ayubo ban ujor hari tang ban ai ngo yo ublay kat badang em kasam ka ba shispa lai ka khot ka ban kong bar ka baar kalong kasam ka ba so bang hado kata-kata bangala splendid ya kan ka sam na ki por ke bakham menshwa kan ka sam ko ongkum ne common sim jonga tukar khu ya utrai bar baro ka bahanga ya ka gerteng ba khoi jong o common sim jonga tukar khu ya utrai bar wat klet ya ki jingle bah ki jong o baro bar ngin long la ngila IT la de met ba mesim ngilong ki ba hon ta ma ka jing em ka jongi nginam khuslai la ka perthai ka long kumno ro to hado bangin kin do biang ubai no karkhu ya phi iwai pa iwai